Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Renington Lingdo Tongkar MLA Kamau Karwat Constituency haringkat kejingidon langki officer sarkar nado BDO Kamau Karwat Block uba I Lauriniang uba SI Lasso SDO PWD Road Mau Karwat pat kiway mentakas ngi ka arpo hendre trek unai tung arajar arpulai ula herjurip ya kawai ni kijaka jengok kai perthai kaba internet bha kabadan hakasnong Mountain Southwest Khasi Hills ya kabada tip kum ke Senrang Maurin. Kini ke Senrang Maurin kadi ke jaka kabadap tang de ke Senrang Mau kiba internet kiba he bat kiba wandur bha. Kumbat syukdo hang ni ba ya kini ke jaka la pentre bat pen internet susu da kasnong Mountain haringkat ke jinge trailang bat ka office u block development officer ka Makrwat lingba ke scheme shispa sngi hage jinglot ka ba kilor tingka AA kum shibenta ban pen internet susu badru ban kenteo ya ka kam jingok kai perthai hapo kadong kathai nakaliang uba Renington hagri ka sngi ule athoru bayagani ka jaka jingok kai perthai an supply pa ba no haga sautrik unailor arajar arpulai da menteri ketenat tourism ke sarkar jilla uba pol lingdo ubala kemilen tiru ubalang baga jing ya trailang jong ketenat sarkar bapher kini ka jaka kan sekeladur pat ansala ban pendep ya ki kam ki basa teng baro haswa ban pli ya ka. Sukmen bengidon hakane ka jaka Senrang Maurin ka jaka ka bapau nambha ka baladon haka jingtip jong ki pajba haka state Meghalaya parkam tom hakane kanong kathanya ka district jungi haka bangi UI ka jingtrei haka bana keleng ka snong bana keleng ka block lengba ka skim chispa sngi MG NRGA haka bakila sim ka district ban develop ka jaka ban promote ke tourism haka district jungi ngasngo ban akbele nangkong ya ka snong ya ka jingkrau ka onur ke jongki haka ba kila sacrifice barok sistem bandam pentresu ikiwe ki skim hapo snong reban pentre barok khot hangne ka bala jan dap ka ba dunai ka arkrur haka ba kli pentre kam akbele ke office jung video haka ba kila cooperate ke snong ki angnut ke snong ban perulong ke temu walang iyo idang bon ba akhirnya rekam ban kampen bahasa su hadin di kebagasnong kelas sedang ikbit nanti bagi kue department ru kin saya trelang ban pej laki jong ke lain department ke bagi lak ban le ha ke bangin involve lang ban pen keladur ke jaka namar iyo
bakalong ka sentar ba ka bahajandu ka district headquarter ka dikene ka tourist spot ka bahe ka bakalo jero ngilawan ban ya kijat lang ba kini kilenti ya kijat footpath ke bala sinar ka sinong ki footpath ke ba internet ngilayo ban yo page kini ki senrang ha ka bangela yo sngo baris kata ya kata ka senrang maurin handai ka minta ka sngi ka bangela yo lat nambar ka jidon ni footpath ha ka bangela yo lat ban yo ban page ke ba pon tli ki senrang hang ne handet ke ba internet hadu kata bat ni kilenti hala karang don kejung padlak pun pedap ikatu kene footpath ndre ikmil ti haki por kisngi banwan ni ka ban salak pun pedap isku tenar ru kejing menjur jong u tourism minister banwan jengo banwan ban inaugurate banwan pli kene kumbakalong haka sauter ju September tourism minister ulu menjur haka je kren batnga banwan pli banwan jengo kene jaka ngikwa ba kene kejing wan kene ka visit jongim ta sngir kolong ta kata purpose banyu i bel don ke ke bangin yan penbiang kambha katu kene kadi ka bangila ban kampan bahashu warlang suthu ba ka fund position kam the day ka ba biang ka paho namar kisnong kele penduduk hangne tenri kade ka bakila rel kisnong kerpat ka bakindang persang banle ka bahatam ka bakila banle ban kampan bah ha ka bah ka tu sngi ban yo ban pli ikmil ti bakan don kajing kam internet i ki design ki apply ki kilenti ya kijat ai ka bagi suthu bakila ya le sitom bah ban bah ban kit ki mau no don jingai no don sora kumjuru kini ki mau na jan na panon kam hak ban senai ki footpath ngasu tanat hadu kata ban yu bengila sedang ban pendon kam dala ki jong ki tiar dala ki jong ki jingmi ka mi nang nehi ban gina kwi lenti bakan poi ka por ki bangin nang kampan bahaju shu na keleng department of affairs ngi discuss mentan bakal dari ka por bangin perkhat ya ki materials ki resources ki bangidon la ka jong ki jaka la jong sinong ban utilize ya ki developmental project ki bangi open train na keleng sarkar na ka por dan matang ai ku beli sisin pat ya barok ki officer na department of affairs video beran hangne tangi don na keleng ka piludi ya ka bangin siop ban page ya ka jaka ka ba nang don kam extend issue ka surop sa ka tukatne hangne ka bandai ka surop piludi bat ki department dokat ki badon hangne kam tam na ka tourism ki lenti ya ka bangin le ki ba kham kraw ha ka na ka jaka ka sinong bangi i ba ka don ki jikarban ban kampan bah ha ka bangi da kwa bangin kala dori ka ne ka konsumsi jo ka mokorwat bari ka district barkwai bahkan dei ka tourist destination kata ka ki angnut jongi bari ki lenti da ka jing terelang paj ba baro ki khon samla kam tam ki badon ha ki seng ka fer ngi khot ngi wer bari kwa ki jing terelang jo ki bakin support ka ne ki thungo ba bangin yu i ba chisin ka sngi ki paj ba na ka ne ka than jongi kin ya imja na ka tourism kata ka ki lenti bakin mi ki khon samla ki bandai ki tourist guide ki ba kindon ki homestay ki babha kindon ki resort kindon ki hotel hakan ne kadong ka thanjungi bari kwilenti bakan klalong ka way na ki sos jong ka jingkamai kaban pen im jak po ai ki babon ka ba hakan ne kadong ka thai kublai shibon